jingpule na kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 31, ka dkhot 31 haduh 34. Ha khmih, la poi ka ïa, u ong U Trai, haba ngan sa ïateh ïa ka jutang bathymmai bad ka ïing u Israel bad ka ïing u Judah, ym dei kum kata ka jutang kaba nga la ïateh bad ki kpa tymmen jong ki mynba nga la pten ïa ki da ka kti ban wan ïalam ïa ki na ri Ijipt. Naba ïa kata ka jutang jong nga ki la pynkheiñ, bad nga la pyni ïa lade ba nga dei u Kynrad jong ki, u ong U Trai. Hynrei kane ka long ka jutang ïa kaba ngan ïateh bad ka ïing Israel hadien kito ki sngi, u ong U Trai. Ngan pynsiap ïa ki aiñ jong nga hapoh jong ki, bad ngan thoh ïa ki ha ki dohnud jong ki, bad ngan long U Blei jong ki, bad ma ki kin long u paid jong nga. Te yn ym donkam shuh ba man la u briew un da hikai ïa la u para marjan bad ïa la u hynmen para da kaba ong, to tip ïa U Trai, namar baroh kin sa tip ïa nga, naduh barit tam na ki haduh bakhraw tam, u ong U Trai. Naba ngan sa map ïa ka jingbymman jong ki, bad ngan ym kynmaw shuh ïa ka pop jong ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 51. To thaw ka dohnud kaba khuid ïa nga, A Blei. To isynei ïa nga, A Blei, katkum ka jingïeit ba isynei jong me, katkum ka jingsbun bakhraw jong me. To pyndam noh ïa ka jingleh palat jong nga. To sait phar ïa nga na ka jingbymman jong nga. To pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. To thaw ka dohnud kaba khuid ïa nga, A Blei. To thaw ka dohnud kaba khuid ïa nga, A Blei. Pynthymmai ka mynsiem ba ïaineh hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me. Wat weng noh na nga ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. To thaw ka dohnud kaba khuid ïa nga, A Blei. To ai biang ha nga ïa ka jingkmen, ka jingpynim jong me. Pynneh ha nga ïa ka mynsiem ba jynsur. Ngan hikai ïa ki riewbymman ïa ki lynti jong me, ba ki nongpop kin wan phai sha me. To thaw ka dohnud kaba khuid ïa nga, A Blei. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7 haduh ba 9. Ha ki sngi ka jingim pyrthei jong u, U Jisu u la tyrwa ki jingduwai bad ki jingkyrpad da ki jinglynñiar bad ki ummat bad uta uba lah ban pyllait ïa u na ka jingïap, bad la shahshkor ïa u namar ka jingriewblei jong u. La u la long u khun, la u hikai ïa ka jingkohnguh lyngba kata kaba u la shah shitom, bad haba la pynjanai, u la kylla long ka tyllong jong ka jingpynim bymjukut ïa kito baroh kiba kohnguh ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 20 haduh ba 33. Hapdeng kito kiba la leit ban mane ha ka jinglehniam Paskha la don katto katne ngut ki Grik. Kine ki la wan sha u Philip, uba dei na Bethsaida ha Galilea, bad ki la ong ha u, Bah, ngi kwah ban ïakynduh ïa u Jisu. U Philip u la leit bad la ïathuh ha u Andreas, bad u Andreas u la leit lang bad u Philip, bad ki la ïathuh ha u Jisu, bad u Jisu u la jubab ha ki, Ka por ka la poi mynta ba ïa u Khun u briew yn pyndonburom. Shisha shisha nga ong ha phi, lymda u symboh jong u kew u hap ha khyndew bad u ïap, u sah tang marwei. Hynrei lada u ïap u sa ïasoh shibun. Uta uba ïeit ïa la ka jingim un duh ïa ka, bad uta uba isih ïa la ka jingim ha ka pyrthei un ri ïa ka na ka bynta ka jingim bymjukut. Lada uno uno u shakri ïa nga, u dei ban bud ïa nga. Bad nangta, hangta haba don ma nga, u shakri jong nga ruh u don. Lada uno uno u shakri ïa nga, u Kpa un ai burom ïa u. Mynta ka mynsiem jong nga ka lynga, te ngan ong aïu? Hato ngan ong, Ko Pa, to pyllait ïa nga na kane ka por? Em, na ka bynta kane ka jingthmu nga la wan khnang ha kane ka por. Ko Pa, to pyndonburom ïa ka kyrteng jong me. Te kawei ka sur ka la kren na bneng, Nga la pyndonburom ïa ka, bad ngan pyndonburom biang. Ki paidbah kiba la ïeng hangta ki la ïohsngew ïa kata ka sur, bad ki la ong ba la tied pyrthat. Kiwei pat ki la ong, u angel u la kren ha u. U Jisu u la ong ha ki, kane ka sur ka la wan na ka bynta jong phi, ym dei na ka bynta jong nga. Mynta ka dei ka jingbishar ïa kane ka pyrthei. Mynta yn shep noh shabar ïa u syiem jong kane ka pyrthei. Bad ma nga, ynda la kyntiew ïa nga na ka khyndew, ngan sa khring ïa ki briew baroh sha nga. U la ong ïa kane ban kdew da kano ka jait jingïap ba un sa ïap. Ka Gospel jong U Trai.